Mentah kasih nginyakran syapang ki kita ki jing sngok. Kalong kabadon kam ban yarap ban pil sngok thuo yaki khna syapang ka jing sngok jong ki ka bagi sngok hapo bat kumno ki penpau ya kita ki jing sngok syaki weipat. Kum kanuksa piso kemen haba pi kendo ya ki paralog ki jong pi. Tambak kumno pat pi penpau ya kata ka jing sngok kemen kadul khmat jong pi ka po samdekhia. Yarap ban pensol tho ya ki khon jong pi baki bon jat ki jing sngok. Kum ka jing sngok kemen, ka jing sngok si, ka jing sngok dom, ka jing sngok kulmar jing mut bat kiwei. Hadin kata pila ban ai men sim yaki bakin la ban sngok tho ya kini ki jing sngok ki jong ki. Nang tapat pila ban pinya dai ya kini ki jing sngok bat ka jing sngok sngan bat ka bam jing sngok sngan. Ki khna ki so kumno haba ki don hapadeng jong ka jing sngan bat ka jing bam sngok sngan. Kum ban shu ong no ladangi kin het ya I farlong ila ban sngok si sngok dom bat sngok kulmar jing mut. Henre lada ki ba e ki ba thon ki kudup yangi ila ban sngok kemen sngok ja thaj lane sngok e kane kapen I baki khna ki don hakajaka ka basingan. Ai men siam ki khna bakin penmelien ban penpau ya ki jing sngok jong ki man kasngi sya ki rangba baki sanya. Ngi pan kum ki keme ki kapa ne ki bala he lasan kalong ka badun kam bangin sngap bat juba ya kita ki jing sngok bala penpau syangi. Kababyang tam ban pensol tho bat ban hikai ya ki khna kadai ban pendun kam ya ki dur lane ki emojis bat ban penwan dur ya kini ki jing hikai ha ki jing le akai nang baki khna kin sngok tho ba pat sngok tanan. Le se kini ki de ki basuk bat ki basngo bam don kam henrei kilong ki bakong san ba. Ngin saya syampat ha uni weu episode ban wan kuble sibun.